nga hagabayday bat ka jingjia silay menin kasngi katsan tarik Jun arajar pusam nga penken mau biang ya ka jingtha ka bangila ai na du u no slem u bala dep atau nyau tarik April arajar pulang te nga penken mau biang ban kerpat ya DC Badan Buram Deputy Commissioner jangka East Janti Health District bain simkia ia kena ke bentang ban penulong ia kena ke jingdawa ke jongi kena ke jaka ke ba selai nang baki breu jongi ki badon ke te ke jaka jong ke jing selai kin like ne kenu ka jing mansau ne ke jing dia bas ngausi namar ngimla ban tip adu kanu ke bor jong ke mariang kala ban ta ia ke te ke jaka telada ngimdon ke jingyada ya ke ke jaka kumbangila ajing tho men sem snem bangi dawa ya ke kenro ban kenro ya ke jaka khnang ban light ne ke jing slay bat ke jing sak ta jong ki ying ki sem ki breu ki badon ke snong huroi ki ba bunsin ki ma ya ke jing ke por ba jor slam bunsin ki mi no ne ki ying ki jong ki ban leksa se ki ying breu bat kumju ya ki jing ri ki jingdup ki jong ki bunsin ka kala kitna iki bat ki don ki jing du nam ka ba kraw ka ba yadai bat ka na ka jing slay na ka por sa ka por ta namal kata nga penken ma bat nga dawa na DC badon buram jongi bain simkia ya ka benta bat kumju ya i MLA badon buram jongi ibaset yaram yingi na ka por sa ka por aga penyo ya kijing yarap kam tam ka kum kane ka bentang ka ba nakaliang jungi ka sinang ni don ka jing shifting namar kane ka jing slay kha jong ka ha te ka jaka badon ki ying breu apo ka sinang ka jungi let's say lada kam don ka jing yada kanwan ra ya ka jing ma ka ba kraw di kinong song sinang ki jungi ki badon ha te ka jaka namal kata nga da kerpat ya MLA badan buram jongi bain snova ban simkia ban ya kren ya kena ke benta khnang bakan long ke bayat baik dan ke ba kham state ban pentrei ya kena ke kenro ke dawan untuk sem snem namal nakaliang jongi ke sinong ngi khmi lenti ba nakaliang ke sorkaru kan pek lem bat nakitnat badai pek ya kena ke jing slay ki simkia ban penulang ya kena ke jing dawa ke jongi namar hakabayadai bat ke sinong ka thau ke jongi ngi don ke jing kermen bada ke jing ya trailang nadu DC badan buram jongi MLA bat ke sorka ka ba yai sneu bat yai snam ya ke jing dawa jongi kinong song snong na kawai ka po sa kawai ka po ban nga khmi lan tiru hakabya dai bat kana ka jing slay ka sorka kan peit lem yangi nang bengin light ni ga bun ki jing ma na kalian ki nong song sinong ki jongi kham tam ya ki basa hakate ka jaka badon ki jing slay te nga ai ya ka jing yaro ya ka sorka ba bun sin habang ipan ya ke jing yaram bunsin ka ai bat ke penyo hangi tenamal ka syak skor ya ke jing dawa jongi kum ke sinong ka tha dengan khmi lentiru ba ya kene ke benta kham tam ke badon ke jing ma kan le kloi bat kan simkia kanang ban pun ulong ya kene ke jing dawa ke jongi nang bangin lai na ke jing ma bat ke jing ting ke bayadai kham tam ke polio ke bajur uslap namar hakene ke jaka kha ke don ke jing silai namar kata kerpan jur ya ke sorka badon buram ke bayai sneu bat yai snam ya ke jing ut ke jing nam jongi ke senang bukan penio kloi ya kene ke jing yara kumba kala simkia ya ke jing don kam ke jing ya po senang ya ka umbang ka
sop sentan bat ya ka surok ka bagi dang pensna mentah bat kham tam ngebu ke jing kerpan ru ya ka sorka bakan let kloi ka bayadai bat ka ding elektrik ka light ka bangidon kam mentah akmat te tang kine ki jing kerpan bat ki jing dawa ki jonga sajisin kerpan bakin let kloi ka ne ka kenrok ka bangin la dawa kenang bangin duk yo ban pensnai ka bagi breu ki pasak hakan ke senong ke jongi kin light ne ke jing mensa tang kine ki jing kerpan ki jonga kublai sibu